Kanigadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulidai Alvarin Kharwanlang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Kenma buram Menteri Rang Ba'du Narendra Modi yau Presiden Barim Gari India u Dr. APJ Abdul Kalam haka lingkut snikha ba khandai pu arjong u henen kasngi. Lejngo Menteri ka koi ka khya ka sarkar pedeng u Dr. Mansukh Mandavia ya ka district Ribhoi henen kasngi. Bat ladap wan yalam ka sarkar pedeng palat khandai spa ngot kinong India nari Israel haduk menta. On beteng ya ka jing penyat ya kiling sun tat haduk babaro ki bakwa ki yo banwan phai shalakari. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Ba'du Narendra Modi ulakan mau buram ya Presiden Barim Kari India u Dr. APJ Abdul Kalam ha kalingkut snikha ba khandai pu arjong u henen kasngi. Ha ukurwa lingba ka social media Modi ulayro ya u Dr. Kalam da ka baong ba ki jingno senyang jong u ha ka bantai ya kari kilong ki bamla banyanu jor. Ula ong ru ba uni uriu kra ula yo ya ka jing iet nya ki pat kari namar ka jing sngoret ba ka jing tibet jong u ha ka jing start science. Ya u Dr. APJ Abdul Kalam latip da baro akom missile man kari India bat lakhaya u ha ka khatsan tarik urisau ha usnam khat khandai spa life away ha Rameshwaram ha Tamil Nadu. Ula shakri ya kari kum u president ba khatway nadu usnam ar hadu ar nyaw. Menteri ka koi ka khya jong ka sarkar pedeng u Dr. Mansukh Mandavia ulale jngo ya ka district Ribhoi ka balong ka aspirational district henen kasngi. Hakane ka jing le jngo lasdang na ka health and wellness center ka badan ha saw nong kharai hakaba uni menteri ulaya kren bat ki asha bat kumjuru bat ki brio hangtu ki balayo jing mentoy da ka pendan kam ya ka smart card hakapor ba ki le sumarpang. Hadian kani u Dr. Mandavia ula penlong ru ya ka jingalang kerpang banya pet ya ka jingya chaprang ki aspirational program ki bedai baka koi ka khya ha ka conference hall jong ka office u deputy commissioner Hanong Po. Kajing kerdo gas shed jing shed ha Shillong kan za khamduna hadian ba on sasdang ban pentrai kam ya ka bottling plant ha district Ribhoi ka balong ka karkhana ban thap ya ka gas shed jing shed ha kit dong gas. U officer ka Indian Oil Corporation ulet hu bayamenta kidang pentrai ya kani ka bottling plant bat lakermen bakani ka project kan dep hapo usnam arhajar arposan. Wei bala depshna laong bakani ka karkhana kala ban penmi hadu laipau hajar metric ton ka gas checking shed hakashisnam. Kajing penlut na kabenta ban shna ya kani ka karkhana kalong kumba hnyau pusan klor tingka bat kala ban kiu shu tar hadu andala ban pendep ya ka ya thu utei officer. Kumban chupen kin mau ya ki tendong gas shed jing shed bawanra sha Shillong bat baro ka wei ga jela ha Meghalaya menta lawanra na ki bottling plant ki badon ha Assam. Ka adventures hanyau trap off-roaders ahor kalasdang ya ka jing pun create na kabenta ka jing ya kop nya kali shalum shawa balatip kum ka ahor 4x4 off-road event kabalong kalumpong kabapawnam hakathain siya tay lamigni. Yakani kalumpong yakop nya kali labu ban penlong ha Khasi National Park nadu ka khatkhandai hadu arpoi tarik menta ubnai risau. Habakran halor kani uba Ferdinand Jarin General Secretary ka ahor ulaong ba ka ahor kala jupen longnya kani ka lumpong la saus nam menta bat kadai ka bahetam hakathain siya tay lamigni. Menta usnam kan deka sen ka basan baka ahor kan penlong ya kan ni ka jing yakop. Ka Dr. Amperin Lindo menteri katnat ki kamrep bat ka bha kamyat kinong rep kala let jingwa hakasngi sa jan baladap ya ka sang rama hoti hub bat kiwe ki jaka ai jingerap bat jing shakri shakinong rep ha district North Garo Hills. Lasan ran ya kan ni ka menteri da u MLA ka Kharkuta u Rupert Momin. Habakran halor ka niga jing le jingo ka kong amperin kala thu ba ka jing thumu jong ka long ban le khmi bnya yakini ki jaka ai jing shakri khnang ba kinong rap kin la ban yo jing rap kloi kat bala le thu ba ka sang rama hoti hub la kala penyat bhai ki kam ki jam bat kala yo ya ka jing ro na kinong rap ki ba hap hapo jong ka kaniga dei ka Akashwani Shillong ka ba walam shapi ya ka khubor. Ka sarkar India kalasdang ya ka Operation Ajay na kabenta ban le sha wiki khat pra hajar mut kinong India ki badon ha Israel.
Hanin kasngi artli ki lingsun ki bakit ya South Pa anyo puingot kinong India kila poi na Israel hakakat lingsun Indira Gandhi International Airport kabadon hanong ba Delhi. Menteri Kena ka Sarkar Pedang General VK Singh ulalit ban pedang dalade ya ka lingsun ka bakit ya arspa anyo pusangot kinong India. Habakran bakinong patay kubor uni Menteri Kena ulaong bakini ki lingsun kin beteng ban lit sya kinong India na Israel tat hadu babaro kila yo ban wan pai salari. Hadu mentala dan khandai spa sapu arngut kinong India ke bela yo wan pai sha kari lengba ka Operation Ajay. Kibor pahara ka Israel kila penbena ba lakhang ya upur ka Israel syakadong ka basyatay namar ka jing yakun persya ya kile no Hezbollah kala nang jur. Ka Israel kala le ikani khanang pan penkre yo ka Hezbollah ka pha shu ya ki erang jongka ban yarap ya kile no Hamas ki bedon ha Gaza Strip. Ka Israel kala nang penkhlanya ki pertuan sipai jongka hakadong syatay kat bakiwei pat ki sipai jongka ki dang penkre ban le thiar thma ya ki Hamas ha Gaza Strip hakadong ka basyathie. Kat ba ka jingele election ha Mizoram kala janstang satang kat tu kat ni tayau unong yalam ka Congress u Rahul Gandhi un poi menta ka sngi hakani ka jilla na ka benta ka jingle jingo jong u ka balai sngi. Lakmi lenti ba uni unong yalam ka seng Congress un penbenai ka kerteng jongki kertong ki banya khun nakani ka seng hakani ka election na South Potali ki constituency. Anda un poi hanong ba Aizol uni unong yalam ka seng Congress un sedang ya ka Bharat Jodo Yatra nadu na Chan Mari lengba ka Pedengsor hadu Treasury Square. Nalor ka jingya kendu ya kinong yalam ba kinong tray ka seng u Rahul Gandhi uni kren ru bar kinong yalam balang bar kumju ru bar ki samla pule. Unsaya keren ru barkinong patay kubor lasay kasngi. Ka jingjit nong mikmat thamai shaking dorbar thawan ka Mizoram kan long haka nyo tarik ubnay nay wieng ubanwan. Ka Kaziranga National Park kala plie biang nakabenta kinong le Shanghai perthai nadu hanen kasngi. Tat hadu hanen kani ka jaka jungok kai balayo nam kum ka World Heritage Site kamshim la plie nakabenta kinong jungok kai namar badang day ka porslap. Menteri Kitnat ki kam Klau ka Assam u Chandra Mohan Patwari bat Menteri ki kam Rap ka Assam u Atul Bora kile don lang hakatai ka jingalang plie. Rengkat kani ka jing plie ya ka pak na kabenta ki nong jngok kai perthai la plie ru ya ki kam jngok kai perthai ha Bhomura Guri ha Mihimuk bat kumju ru ya ka Kaziranga Cycling kebelas dang na Kohora Convention Center. Unong ay kubor ka Akashwani uli athu ba kajingyai kai de ki safari kelas dang na kabenta haki benta ki bapaw nam jong ka Kaziranga ha Kohora bat Baguri. Ha usnam baladep ladon hadu lai point iway san lak ngut kinong sang perthai ki belalik kai sha Kaziranga National Park. Ka Achik Holistic Awakening Movement aham kala ay ya kaduler ha Menteri Rangba Conrad K. Sangma bandawa ya kajing pentrai kamno ya ka Civil Subdivision ka barang thamai ha Rongjeng East Garo Hills District. Ya ka Rongjeng lapan bena mensyamsnyam kat tu kat nibnai syua ka election ha ka jela ba on kentiu no ya ka Shaka Subdivision. Kawai na kijing dawa bahakmat jong ka aham kalong ban sedang pentrai kamno ya ki office sarkar bat ban bu ru ya ki nong trai kat kum kajing don kam ha Rongjeng. Ka aham kala ay kani ka duler kat ba Menteri Rangba ka jela ulalet jingo ya kani ka district nakabenta ban bu maunong rim nakabenta ka stadium yelek kai football ha ka tu ka jaka. Bad katung ilapoi sa kabakot jang kahubor kabalawan chapi naka Akashwani Shillong. Sa shipor kataha kapor prabajing nisno baka Delhi Station nakabenta kahubor haktin Hindi kabanbut pada kahubor haktin pareng hakapor prakhasan minute. Ngipin kan mauru bahakapor prashteng in man pai biang sa kanika station jongi nakabenta kahubor nakathain sa tayla mingi kabanwan chapi haktin pareng. Kani kaday ka Akashwani Shillong.